khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka jylla hynne ka sngi ki la rah ïa ki dkhot ka KSU ban tohkit ha kaba ïadei bad ka jingjia ha Ichamati bad Mawroh. Haba ïakren bad u President ka KSU u Bah Lambokstar Marngar, u la ong ba na ka por sha ka por ki dkhot jong ka seng ki shah pharep bad ka seng ruh ka shu ïai sngap baroh shi katta. U la ong ruh ba ki don ki agency jong ka sorkar kiba shu peit khmat tang sha ka KSU bad lada jia kano kano ka jingjia ïa ki samla Khasi ka aiñ ka suki. Na ka liang ka seng ka la phah ïa ka kyrwoh ba lada ka sorkar ka kwah ban ïalehkai bad ban ai ding ïa ki khun samla ka Bri u Hynñiewtrep, kita kiba bat ïa u lakam ka synshar ka khadar kin hap ban shim ïa ka jingkit khlieh. Kum ka seng ka la ïaid lynti la 46 tylli ki snem bad kum kine ki jingjia kim dei shuh kiba thymmai. March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! Em snem! KSU! Em snem! KSU! Em snem! March shaphrang! March shaphrang! Em snem! KSU! Em snem! KSU! Em snem! KSU! March shaphrang! March shaphrang! Jingjia kaba man ka por, jingshah kynnoh shah pharep ki dkhot na kawei ka jingjia sha kawei ka jingjia. Ngi la shu ïa sngap bad ïa shah baroh shi katta. Ki don kita ki agency kiba jong ka sorkar la ka GIA la shu peit khmat tang dkhot jong KSU. Ym tang dkhot jong KSU, hynrei nga shu i ba la shu mareh beit kumno ban kem ïa ki samla Khasi. Hynrei lada jia kano kano ka jingshah thubor, shah shim rim jong ki Khasi, ngi i ba kata ka aiñ, nga lah ban ong, ka pyrla ka noh shiliang. Te ngi shu phah kane ka kyrwoh kaba shai sha sorkar. Lada ka sorkar ka kwah ban ïalehkai bad ka kwah ka ban ai ding ïa ki khun samla hapoh Bri Hynñiewtrep, kita kiba bat ïa u lakam jong ka synshar khadar, kumba sa shim ka jingkit khlieh. Kum ka seng ngi la ïaid lynti la 46 tylli ki snem. Kine ki jingjia kim long shuh kiba thymmai bad kam shym mut tang ba ngi shait kren ïa ki issue bapher bapher kiba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad khamtam ba ktah ïa ki samla wat ki pule puthi. Kam shym mut ba ngi kren shaphang kita ba phin shim noh ba ngi long ding pyngkiang, ba phin shu kynnoh kut ki jait kam ba jia. Ngi sngewthuh ki shait pynngat ki kyndon aiñ bapher bapher ïa ki dkhot jong ka KSU ha kino kino ki jingjia. Hynrei tang kawei ka seng kaba ngi kwah ban ong, lada ka sorkar, ma khublei nga kren khnang ka sorkar, ma kita pulit ki dei shakri jong sorkar hi. Lada ka sorkar ka dang tak shi tak ha kine ki sngi ban wan, i ka sorkar sngewthuh kaei ban sa jia ne shakhmat. Ngim shym la bam jakhluit ïa kano kano ka kam. Ngim shym la kwah ban pynmih kino ki ri u ra. Hynrei ngi i ba kum ka sorkar khot sngewbha ban mih kita ki kyndrum kyndram hapoh jong ka jylla baroh kawei. Ka jingjia ha shah pynïap jong u lorshai hynñiew uta ha Thipoh Ichamati. Shano ki jah kita kiba don kti ba pynïap ïa une u samla. La shu ong ba la kem katta ngut la katta ngut, hynrei ngim tip shano ki set. Ngim pat ju i ruh tang ka dur ka dar. Bad kumba ïoh jingtip wer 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 ka long ba kiba bun kiba don kti pynïap ïa u lorshai ruh ki la jah noh. Tip ki phet shei. Te kane ka dei ka failure u jong ka government ba kan ym lah ban ai kata jingbishar kaba hok. Balei nga kren kata ka long pleng pleng katu jingjia Ichamati, phi la i pleng pleng lyngba ki video. I rah bad tiar bad tar. Hynrei ïa ki samla Khasi kynthup ki dkhot jong ka KSU, kata ka jingsuba bad la shu tan bad la shu pharep bad la shu pynngat ki kyndon aiñ bapher bapher. Kam pher kam lei lei. Ngim shym la long rit mynsiem. Ka kyrwoh na ka liang jong ka seng baroh kawei sha ki samla jong ka KSU ka liang Bri Hynñiewtrep. Long skhem long rangbah. Katba ngi nang pynterha ngin nang khlaiñ. Katba ngi la ïaishah ngin ïaishah beit. ynda ka la theh theh petrol ka sorkar ka ding te, ba sngewthuh hi ka sorkar kan pynlip kumno kum kata ka por. Te tang ta ka kyrwoh kaba shai sorkar lada dang ïai tak tak ne shakhmat ka dang ïai pynterha pynterha. Te ynda la kut ka jingïaishah jong ngi ruh nga tharai ka por kan sa batai ki por khot. Khublei shibun.